por kelebihan sedang no ikan ikan sekri jongi ikan ikan mit tapi ini api pastor daripada bansin ikan bentah jongi impalawan poi aduk ini kepor ning nang yai no seprang ikan sekri yang subhaya pi baru ki para bangai ban ai kublai Christmas pi agar keteng jong turai pun imjeng Yesus Kristus nila yo ya gijik syakwi na do pen step bahkan ni siteng sengi badu mentah ni ai kublai ya pi baru ki para bangai ki balaya pelat por bahkan ni sengi ke bakrau bagila kedat lut ya ki baru ki baidai ke jing im ke jongi ki badai kan ni kado bak ngila penkentang ni ke sengi ke jing dai ke jongi ha ke jing ban kenmau ya ke jing ban long beri jong turai no pun im jing Yesus Kristus cần mau ya cái way cả chính thọ các bà cái chính thọ các bà gia cái way cả chắc cả tôi không được sibon di pastor là con poi penjongi aku priang subhaya pi pastor lembat ki bahagian jong pi ki baywar kat bat pi katu chính thọ ông mentan bodon way u briu ule ya cái way ke dukan hang tai po ribilat bad hulek yang tah dukan kedeh ka tu kasnem ha ka ba tu ki langut ki nong her ki space ki astronaut jong ka ari Amerika ki layu kejat hau benai bad ha ka tu kasnem ka tu ka Apollo spacecraft kala paunam ha baro ka perthei baro keleng ka perthei bad hulek yang ka dukan ha po ri ame ha te po ribilat ubat hak di kapor ayam Christmas urung hak ta kedukan bar urung hak ta ulau ya keleng hak ta kedukan padi kini ki ketika departmental store ulau ya keleng ulawat tiu tau trai dukan ong se hikwa ayu ong ngakwa ap ngada sawak ngadang wa chua ong boleh thiet kani kadur jong ki astronaut kini baru ki beliau kiat boleh mesti kadur jong Apollo ke spacecraft boleh mesti kani om dah wat oleh hakendong ulap ya ke way ka kat ke belarim hakata ka kat ui ya ka singoi ke bodon Yesus ke Mary ke Joseph bat ki belang tu ong yu ta u trai ong subha ayanga ka di kat tu ong balik fisim ni kakak ke arim wala pom ong em pungkhut ta kinong trei kila ya pungkhut kila das kata kakak tu ong tahu kan this is outdated kani ke arim long outdated kani mentak bolong reason kani ka dur jeng ki astronaut di Apollo ndai tahu beri ong em kani kam julong outdated tu hang nur kom wong yu ta wong pi ke jing yu kejat ke jong khun jong ublei ke perthei ke kham khrau ban ye ke jing yu kejat ke jong ubriu hau banai utau na dukan ulengo chang ong kumnu kala ban long wong ta ke jing wan long briu jong Yesus ke perthei ke kham khrau ban jing ke yu kejat ke jong ubriu hau banai ti ke ni ke siru ngi kan mau ya ke jing wan yu kejat ke jong Yesus ke perthei begitu ki achievement ke jong ubriu yu kejat hau banai kamlong am apa su pol wong kalong ayu tang bau ulawan hiar je ke perthei ke bau kiu kalong ayu tu boleh kerku yang hilang baru ni ke por tu ngi pengkentang hak jing tuan ko kpa jongi bahabneng ya aingu imi bangila penyelum langkum ni hak ni ke jing ke kentang ke jong mi bani penemburom yang keteng ke bakhut ke jong mi trai Yesus dah bangi kan mau ya ke ke bame lale laki hajar senem ke bami ko trai mala pendep ya kata ke jutang ke bamalayate bar Abraham ke jutang ke bamalayate banwan se ke perthewan pen im yang kibriu ai ba ke jingsuk ke jong mi kan sinsia ke donut ke jongi ke jingsuk ke jong mi kan sinsia ke ri ba de ke perthei baru ke we
kaboro mi asimi kukpa don kat bangni kapor bat ngi leb syakri jong meru pastor bala poisuk hangni kapor hakarteng Jisu ngi tuai pan amen nginya sedang no ikni ting syakri jongi dah ka bang nyerwai lang jerwai ka balai fuar bat hadiah kita irang ba balang bang ledep ke balang ka ledep jit ba Morgan Nobri insa jalam yangi ko pulien ka kien ke chung blai bat ke chung tuai tuan phi ki riem ngai risa bat sngo kemen Bethlehem menta yangin ngu yuturai pe ya ke sing oi la khayu siem ki angel tuan yu uban mani ukres uturai ke jirwai ka balai fuar Shua bang ya lang shau ble ka tin duai ngan pule ka tu ka ni ki kentien ki bakan tang na ka tien ke jong ble ka bai de bat ka ni ka sngi ka si ka jong nong brio jong Jesus Christ cha ka ni ka patai ki benta bang la shima ka ni por bangan pule ka long na kita Jeremiah nanong ka ba pulai dekat kebasan berkeban riu, berka gospel Matius, nonong banengkong dekat keba arpau, adu keba arpulai. Tu insya sekolah je kini kintian jong blai, kintian ki boong kuni. Hak mi kasngi kanwan ong utrai, bangan pemi hau David yau tenat ubahong. Te on sinchar kum siem bat on ne sta bat on ne ya ka jingbishar bat ya ka hok ala kari ha kisingi jong u ya u juda un penem bat u Israel in shong ha ka basuk bat kane ka long ka kerteng jong u da ka ba un khot ya u utrai u long ka hok jongi na gospel Matius kintian ni bang kumni ko Joseph ukon udebet wat septing ban sim hami ya ka Mary ka tengah jungme na ba ita ibalapun haka ilong na umsem bakhoi kan kharu ya ukon
men khot u ya ka keteng jong u Jisu na ba un pen ya la ki brio na ki pop jong ki la le e kani borote ba kunta ban un pendap ya kata bal ong hau trai da unang itu lupa udah ong hakmi kata katai ka soti kan pen khon kan kharu yu khon bat kin khot ya ka kerteng ju u Emmanuel kabalong ha bala batai ublei lem bangi ublei un kerku ya kini ka kintien ki bang la puli ha kini ka pol tu nya pai su ublei ha kini duai kokpa jungi ubah meneng ngiwan bandam ret aki slatat ki bokhui ti jongme ban aingu e yame namal melong ublei jungi ngilong ki khun ki jongme mela thau ko tra yangi ha ka dur ke jongme hi ngaingu eme ko tra namar melaya lam ya ki jing em jungi melaya lam ya ki musiem jungi mala pasio ha ki donut ki jongi bangin shakri tang yame ublei ba em ha ki jing em ki jongi ngaingu yame ko tra namar mela darangkat bangi ha ki jing em jungi ha ki sngi ki por ki barlet no tat haduk ani ka khlep mat bangi yo pat ban kiu shakani ka yeng ka bakantang ka jongme na manta ban shakri ban mani ban yaro yakateng ka bakhoi ka jongme ngaingu eme ko try namar bagadai kani ka sngi ka bamna ai hangi ka sngi ka bakraw ka sngi ka bakmen ka sngi ka bana ka chindu chikermen sha ka jinkermen badai kani ka si ko try mala pompau ya ka jing e ba ka jongme kanau kabana bom cukut syakabom cukut hakaba mila pha ilo khun bal eja ukhun ba kha marwe ban wan syakandika putai na manta ban pen ban ma ban sai ya ki pop ki jongi ngai ngo eme ko trai Jisu arah jasnam minchwa ngi kemau ya ka jingwan lumbriu jong me syakandika putai melawan om hakoburam jongandika putai ndai melawan ka jing saudet na manta ban pen ya ka sim jonga nam ta man pen ya ka musim ki jongi nam ta man pen ya ka putai barok away ka balong ko trai ka jingker khu nam ta ka jing ka bom chukut kadwai hani ko por trai Jisu to khurkhu ya ka musim jongi to ai bakane ka si kan long ka sngi ka bakantang ka si ka ba un khai mi shu hasem kulai handre un khai ya ngi jame haki donut ki jongi khanang wing nang la beni i ka burom ki jongbi kumbang melong khanang wing nang la ko try ban trai dap ya ka kam ke jong mi ya ka hukum ke jong mi khanang wing nang la ko try malong ka sakhi namta ka buram ke jong mi ko try ngadwai kan ne ko po ko try namta ki para bungai haki yeng ki sam ki badan na kani ka yeng ka bakantang ke jong mi kumjoro ki badan na ka yeng ka sam ki ba pet dung ba ki ne ki kor ki bor ki ne ki teknologi ki start ki ba ai hangi ubre bangin pendakam ya ka ko try to me ker khu ya ka wei pa ka wei ka mesim baro ko try dan nap teng jong ki ba so du che kemen ko try ha padeng kani ko thai ke bang ka pa thai ka ba e ko try rei to ai ba kani ka si ka long ka si ke jing kermen na mata ke jing ke jong ki dan ko try hak ni por ki ba dan ha padeng ka jing pang ka jing stam ko try anget scam ko try to ai ba kani ka si ka long ka si ke chepung khia na manta ka met ke jong ko try subi na bang isu thu sai ba ki dan kam ya ke chepung khia ka ba janai na me ko try subi kam tam ma ping khia ya ka jing long mesim ba kan se thu ba ka chepung khia ka ba janai ka long tang na me ko try subi ba kan ko por ko try ngon man boti ko try nam ta ki mesim ki ba khodor ki bala jangai na me ko try ki ban pat ithu ya me ko try ki ban pat pedang ya me ko try ha ka mesim ki jong ko try ada duai ko try do mesim bo khoi chumi badap ya ka baneng badap ya ka khandong hang no ba ki dan ko try to lek ma me to kta ya ka donut ke jong ko try ba ka ni ka si ka long ka sngi ke jing pen ya ki ko try su be ba ki ru ki nyo penta ka ta ka hima ka bolong ke jing ka bom chukun ada duai kerpang ko try na menta ka balang ke jong mi ka ba mele seng ka ni ka balang ba kem juru ka balang jong ka ni ka pathai ko try hangit scam to ai ba ka balang ke jong mi ka long ka balang ka bana yo ya ka bor ke jing yalam juk mesim ba khoi bang nana menteri dap ya ka kam ke jong mi ki dan sibun ki kam ki jong mi ko try bang menteri dap na mata kam tam atai
bangin yalam ya ka gospel ke jing pitem ke jomi ka balong ka hukum ka bakrap tam kamel ai hangi wei pi wei ko trai to yarap to Kristen ngi ko trai su bi ya ka balang ko trai ya ki nik pastor ya ki tem masan baro ko trai ki ba ket ya ka kam jomi ki volunteer baro ki ba ket khia ya ka kam jomi ko trai to ko khu ya ki yang ka sam joki to ko khu ko trai ai ki ka met ko ba sai ba khlan ba ki nang la pandam hok ya ka kam ke jomi ko trai barakan ne ko por ko trai go boti ko trai yau nong koren ko trai ulong usakuri uba malijiat ban ai ka jing slok na ka tin ko bakhu ke jomi ka jing slok na ka tin chapang ka jongan long briu jomi sana ko sakan de ko tai ko ba ka tin ko bakhu jomi ko ong ba ka chumpeng khre ko long ko donut jong briu handai ka juba ko long nami be nge scam ha kata ka jing kular ke jomi ba ki tin ki ba mi na kalong ko bor nam ta ki mesin ki batolat ki jongi bangin nang na ban pas scam ya ki dei jongi simet bangin nang na ban tip ya ka tin ki jomi namar ka tin jomi kalong ka jing sisa ko hok ha ke jing im ke jongi sungong ko tai ya ki ni ki jing karpa jing pa jing ya khamak jing ei ki jomi ma i jing dina jongi ma i ki pop jongi ha ko ting jisu ngi pan amen. Ini kapur mat ngin ban pengetang iki aingu ngan khot i tembasan NS Nongbri subhaban pengetang iki aingu kerpat ini yang lang paro to ye doi blai baru kupa jangi ba habneng blai badap da kajing eat ba kajing isnai bam shimla tangkai lau jong khun man pha shakani ka perthai abo blai ye ka ban siu spa yangi ki briu ki ba jot ki barem Ngi aingu yami abo blai bakum hakani ka sngi ngi wan kum ni ban shakri ban pandon borom yami man kan mau ya ka jingi ba ka jong me atrai ngi long ayu te blai lam da dei da ka jingi ka jong me bangi long kum ni kum bangi long ngi aingu yami abo blai me panla yangi bingin dan shipang por ka ying ka bakantang ka jong me wat hapadeng kini ki jing penwet ki babun abo blai Ban me play kalat kalenti yang ia abo blai ban ngi scam aba penjalat kum ta ban don ka ying ka bakantang ki jong me don ka khubor na ka banta jong i wei pi wei bat sha ba kani ka por kan long ka por ha bangi yo amat ki jingker khui ki bakan sai tam ki jong me ha ka jing im ki jong i hi si banta na ka jing shakri ki jong i abo blai wan ra ru ki ni ki jing ai ki bangi ai si ka kam ki jong me ngi ai ngu i me pan la yang hi bat ngi dwai abo blai ba me menang kersan bor yang menang kerkhui ki kam ki jing trai ki jongi menang penrung yang atrai ka mensim jung ka jingi ka mensim atrai ka ban kersan ka kam ka jongi bat ban ai da ka mensim ka kemen bat kini ki jing ai ngi wan kum ni atrai ban pen kentang ya ki ka kerteng ka jongi to kerkhui ya ki abo blai ba ka no ka bantah ka balang ka pendon kam ya ki ka dalong ka bor atrai ya ka ban sakhi ban pendon burom bat ban plai ka kerteng ka jongi dan kat lem kirim pe yeng kristan baro abo blai kersan bor ki na kawi kasngi shi kawi pat ni pan ni kini baro ka kerteng ka jong Jesus Christ amen. Mentang yo e jing penmananis timbasan sekretari ki program ki berangsa ngani ki janmien nio ki jing rawai kerpang nai mus feeling so ashli ban ngi onong kren ni Reverend P. da Kamfer El Maulong di marngi don lang hang ni ngan perbena ki program ki badai ki jeseng senam thamai ru ka don ki program jeseng Christmas ba New Year ka program jeseng senam thamai ka shitering January arja rafuai sing to diem por khatwi wiji min stem Manong Sherman Reverend Dr. G.B. Poshna organist Miss Nancy B. Parian nong yalam jirwai masa tamdu khongwir pulis dang badwai masa rovat mautho nyo jing pen kentang jing aingu jing pen bena jing ruai kerpang nai Miss Kalisha es mautho bad ban kren dai Reverend Daminan Sun kita gilang program nam tak lagi janmiat kerja sang New Year ngapan kan mau ba hakas new try arpunyo drink nginyo ka sakramen ke jing khawai try ba sakramen ke jing pen baptis por shpo buji nginyo ka sakramen ke jing pen baptis ba ka por shibuji lai siteng ban ru buji nginyo ka sakramen ke jing khawai try ngaspen kan mau ba ka por shibuji ki parmai ki benwan ki long na ka jeseng ying dong mingi ka bakan thup ki wei pat tu belapan kan mau
basa syabar jong kisnong malki por lai siteng janmien ki paramngai ki bandai banwan hiyeng mani ki long na ki jeseng yeng dong sepngi bat ki paramngai ki basa syabar jong kisnong malki por nriu biji janmien ki paramngai ki banwan ki long na ki jeseng yeng dong syatei Shipun kan mau ki paramngai ba ki don ki kalendar jong ka KGP snat mingi ki blapoi ki don ha yeng jong ka teka jong ka balang laban thiet iki ka dor arput ka kawei nang ta ki don kini ki kot ki bakum ka balang ngila penmi ki de ki Christian Home Paper ki bakum ka balang ngila compile lagi ka balong nadu ka snem arja khatlai adu khat khandai ki paramngai ki besa hangni hamal ki ngila penpoi ki supervisor baro bat pin sayo kopi mar sisi kopi haki yeng ki jongpi nang ta ka bedi ke par ngai sa syabar jong sinong malki lada don gi bompat sim meni por bapirung pin sa sim dalawai ke ni jeseng nang te na baranda jong yeng mani sisi kopi pin sayo haki yeng ki sam gi jongpi ba pin yo ban puli bat pusan ya gi ni paper ki ba kum ka balang ila compile iki blish bun ini belum jengpun na Mentang yo yang kecil ruai kerpang lagi, bak feeling sustu sini. Kami berkut kalong kateng jujur ke bangga ruai. Ching dum ka per thay chỉ sai wan
boleh sibun ba feeling so asli ini i mission worker jong kabalang iba trei apreng ki webat ki jai benriu berhasil dong kisno malki te ini kaporu ngapriang subhasa isisin i Reverend DL Maulong ide na kejaya pastori te kabasa kajipuni thu ai ti happy pastor keren te syua bangi osgo yo kubor pai pastor insang preng jongi nyarwa biang kejerwai ke balai punriu on khayu Jesus Christ bun pateng ki juong la khayu Jesus Christ ti menta kaladong wat khus lai syu nong pop popli la khayu Jesus Christ yang kejerwai ke balai punriu Besani bai lam yang nega jing syakri lembag nega janmit juga nega sengi kabak kerpang ki weipat ki nong syarai jong kabalang ki dekat jong komiti balang ya pi ki para banget ki bait baro ki long kimi ki long kpa ki perlok samla ki bala banedon ringkat ani kapor juga nega jing syakri aga baningkong ga buram ga jingu kalong yo blai bat ngai khu blai ya pi iwei aga kerteng ga batiang tam baga kerteng ga bam ju sha job ga jong trai ba unang siu spa ujengi uji sukris ngashimru ya kan galat ban ai khublei nakaliang jonga bat kum ju ru ban wanra ya ga jing ai khublei nakabalang ga bangadon bat nakayeng ga sem ga jongaru ga Christmas ga basuk ga bakemen nakabanta jong pi iwei bai wei I teman besan chairman lembat pi baro kum kabalang ngapan map akmat jong pi ka bangla kum slam kendian ngelawan nak wei ka program syatai syakilenti syashiliang bangalabe nang tai bakadau kalong ba hadin bangilarung hakawei ka yeng ka ba kilapan bet nagaliang jong kabalang ba ngalapet ka po kala biang ba ten rei layathu yanga bakadon ka wei ka yeng ha kata ka yeng ka ba nyerung kedan sakawai pat kayeng ka baharum hangta hakaba idon iwe ikun jong kata kayeng idon ha padeng jong ka jing shitom ka bajurba bat kumta kila oyang pastor wa nam sung ye ni lapen slam ya phi dan rengi dakwa pastor ka ba phinlet bat ni sakayeng ka jongi ya kapan bu jing duai kerpang na ka bantai tai khun samla ibadon ha padeng jong ka jing pang bat ka jing shitom de kumta ngit scam habangalet shanu shanung ong tra yalam yanga Bakanu ka benta ka mekhot yang aku syakri ubarit ujame ngaklo ban pen ko ngu ya kata bak ngasngo bangan ong kalong ka bae ya bak ngalapen ko ngu ban let ha ta ka yeng bar nga ai ngu bak buram kalong yo play ya ka bang lala ban pendap bat ulapen poi ru da ka basuk hang ni ha ka balang ka jong pi hang ni hamalki ngapan pawe ka jing sngu ka jing sngu buram ka jong ha oi ko manglai kren ba ipostoi in charge jong ka balang kalong ka sien ka ban ningkong yang abangan wan ka balang ka jong pi ada nga ai khublei ya pi ka balang ka ba pila khot ba pila ai benta ha ka bakum gani ka singi ka ba kerpang ban don ringkat lembat pi ban syakri lam yo blei ha ka bakum gani ka singi
ba kham tam ru ya ka ban pensngoi ka khubor naga ktien ka jong blei ya ka ba udan ya ka bolabu ha ka do nut ka jong syakri ubaret ujong u I teman besan chairman ila yang abangan pen itu kendiat iladi andai tang katukan katang katukan ni tani ki ai nganum shim shu shibun kapor ka kerteng ka jonga ka dei kum to hi ka dei ka don ka jing bakla ha ka program ba ka jing bakla ru ka printing mistake na po synod office ya ka bangladep ya ka ban penben ka kerteng full name ka jonga ka dei Reverend da Khamper Lingdo Maulong dia nga initial Reverend DL Maulong bat ngasong ngasa ha maukar di ka jakatrei ka jonga kalong ha ka jayau pastorin ngade ban pej ban ai ka jing syakri ha ka balang presbyterian jayau ka balang kemi ka jonga ka manglahe ngalasan mat kamju ru hapo ka pastorit ka don ka wei bat ka balang presbyterian nong sedia damsai bat ka don ru ka wei ka tanat balang pat syatai syapo syakmat jong ka ICAR kalenti banit sya umroi kadi ketrat balang maupun pelun bat kata kalong kendian kajing pen itu naga benta iladi bat kajing kerpat kajunga kalong ya ka bapen ken maulam ha kajing duai kajong pi naga benta jonga kum syakari beret ujong blei bat hoj ngadang shibet ha ka kam kajong blei dang ha ka snam ar haja khat nyu la ordin yanga sha ka full time ministry di kumta phila ban smuthu ngadang shibet ha ka kam kajong blei ada yang ngaduai mengakerpan ya kaba ngapir pen Krisyanlem naga banta joa malwa da pring kicing ki babun kicing ele ki babun jong kicing im ada yang tips kem baga jing duai kicing pi kicing Krisyan kicing pi kalong kabor baga kicing Krisyan ya kaba nang la belang trei ya ka kam kicing blei ki para benget ki ba i haga bakum kani gas nem kesnem araja arpo ngidon hapdeng kesnem kama ngim shim kmi denti jaga ka jing ka bakrau ka pandemic ka COVID-19 ka balakta ya ka perthei baru kawai bat ngia kendu ngia shem halaki jong ke jong ki jing kendu la kalong ki bariuspa la kalong ki baduk la kalong ki basor hanong kendong la kalong ki ri ki bakrau ba ki ri ki baret kia kendu ya gajing ka bakrau haga ne gasnem ka mamanta ba gajing keli habang ilaya nag uwei ubenai sha uwei pat haga ne gasnem gajing keli kalong hatu ngiyo ne em ya kaban syakri yo blai bat khamtam ya ka bangen yo ya ka ban rakhi ban pendan buram ya ka bakum ka ne gasngi haga ba ka perthai shitulup ki banget hapo jongka ki kestan shitulup jongka perthai ya ka bangi don ya ka ban rakhi ka Christmas kata kalong ka jingkeli ngi aingu yo blei ya ka bau blei ulap li pat ya ka nikalan ha ka bangi yo ban rung syaka yeng ka bakentang ka jung ban syakri ban pendan burom ya ka kerteng ka jong blei wada pedeng jong ka jing ke babun wada pedeng jong kini ki SOP kini ki protokol ki bangi ban bun ya ka bala batha da ka sarkar hanre ngi aingu yo blei balemba ka jing start ru jong ka juk ka bamenta ki kor ki bor ka teknologi ka bamenta ngi aingu ngi layo pat ya ka ban syakri yo blei ha ka rukam ka bakham kerpang ki don ki bala no temen ka arta ki don ki bapang ki basita ma ki yang kisem andai lemba ka jing start jong ka science ma ka teknologi layo ban pen snoi ka tien ka jong blei ha ki long yeng long sem ki jong ki iwe perlok ka jonga i bala don ka yeng ka sem ila don ki khun ki ti yang pastor ngai thu ya pi ka wei ka jing shisha ba kata ka jing shisha ka long ba khun u jonga lemba kin ki Christmas ki bala letnyo ki snam ki bala letnyo ya thu shapang u Santa Claus ba Santa Claus u wan ban ai ki gifts ha ka por jong ka Christmas anda yang pastor ha ka ni ka snam ga menta ngala ya thu yo khun ni ka jing shisha ba amde u Santa Claus anda u Jesus ubalawan long brio syaka ni ka perthai bakata ka the greatest gift ka bau belai la ai syaka perthai bat yong nadu kata ukhun jwa ula yo ya kajing syai ka ba shisha ba ujisu ulong ka senta ka pedengdu jong ka Christmas
bai tai perlu jonga yong pastor kini Islam ki balik nyok ngala spend shibun ke jing don jing em ke jonga tang lapoi ke sing Christmas ban spend yong asyukwa bai ban pelut ye ke jing sngob ha lebat ke yeng ke sem ke jonga handai hakan ke Islam ka menta yong ngasngu thu shisha ke ai ke Christmas yong yang pastor bun se nga chithiet juti nga thiet sapti nga thiet sut mo handai yong hakan ke Islam pastor kham thiet wat i wei is saptir yong ka dei ka ba ngasngu thu bangadon kam ban yit iladi la u Jisu udan em haga do nut ka jonga u Jisu udan em haga do nut ka jonga ki pra banget ki bait ngin poino shaka khubor ya ka ba u blei ulabu haga do nut ka jonga ka gospel ka jong Lukas ka nong ka ba ar ka de khot ka ba shipho bat ka ba khatwei ka ba ong ya to ki kentien Henry utau angel ula ong haki wat shep tieng na bahakmi ngawalam hapi ka khubor babha ka jingkmen bakrao ka ban long haki brio baro na bahaka nikasngi lakha yapi haka shnong u debit ya unong pen em ubalong ukris uba utrai haswa bangin ya shaprang ni ka khubor tongin na phai shoble haka jing duai tongin duai atrai Jisu malai ibet ko kan ra yau syakri ubarit ujome ban penyang naga jaka ka bakentang ya ka ban sam ka khubor ka ketien ka jome da shisha ko trai ba me i me pet ko kan rat me yu i ulang tang ubriu ubatlot andai trai ngapen dembat ngapen ko ngu iladi tu keren ken ko kan rat lemba jung u pelong yu utang ko mu atiar ujome tu keren ko trai ba i na bangin shashkor namagi ketien jome long umso namangi pandai ka jinget aga kerteng ka jong Yesus Kristus. Amen. Ngin ya phaya ki artli ki benta dan ki artli ki mat jong ka khubor. Ka benta ka baningkong. Ka Christmas ka ay ka khubor jong ka jingkermen. The message of hope. Ka Christmas ka khubor babha jong ka jingkermen. Ki para banget ki bait habangi em hapdeng jong kini kisngi ngitip baro ngidon ki khmat ban pet ngidon ki skor ka ban snap habangi pet ki news ki television ngi pet yaki kot khubor man la kisngi ngila du shibun ki khubor ki babha bangi susi ban ong bangi itang ki khubor ki badu jingkerman ngimidon shu ki khubor ka babha ki para banget ki bait walakan ni kari ka bait ka jungi Handangi aingu yau belai. Baka Christmas kalong ka khubor babha. Kaba ai pat hangi ya ka jingkermen. Ka ketien ka jong belai kia tu. Baka khubor ka ban ningkong jong ka Christmas. Lapan sngau ka khubor. Haka wei na ki kinhun. Ki bala du jingkermen. Haka jingem jong ki. Bat kita kidai kata ka kenhun jong ki nang up langbrot hakiri Palestine nadu kapor ka balakha yau Jisu ka Jordan kata ka social stratification ka tujuan kata ka social distinction kidan ki low class ki high class ki low class ki high class la nyau yaki nong tho la nyau yaki Pharisi bekidan ki kedan ki bahalor hakim lang gasalang bat kum ta ter bat yaki ni ki nong ap lang brot la nyau baki dei kita ki bahapo bat ka kam ka jongki ka baki ki trai kum ki nong ap lang brot mo ban ap yaki jingri jongki shalom kalong ka kam ka ba jaklia ka ba jabo ka ba tingit ka bagi haban trai ni ka kam bat ki jingri ki jingdup ki jongki kumta kebabun kapor ke jongki kimna banya don ringkat bar kesnong kata bar ki emlang gasalang kumta la nyau ben yaki la kentat ben yaki da ka emlang gasalang bar da kesnong kata nang takini kino aplang brot namar bakilong ki briu ki berit kilong ki briu ki ba tlat bor ki je keren ru para maki manu banya rap lem yangi Manu banyang nakabanta jongi kini kinong aplang berat habaki don kanu ka jing amdan bakwa ban snap yaki
Kilong kita, the voice of the voiceless, amdan basngap iki. Lanyo ben naken tak ben iki. Kini kita kinong aplang berot. Bat kem juk mi linti ya kanu ka babha haga jing em ka jongki. Kem juk mi linti ya kanu ka babha haga jing em ka jongki. Han rengi aingu yo blai ke perbanget ke bai baka kubur Christmas kelawan ningkong haki bakum kita. U angel jong blai laong ini kikintin wat shep tieng. Kidan ha preng juga jing red mensim. Nama la nyoben ye kila kentat ye ki. Wat shep tieng. Naba hakmi ngawalam hapi ka kubur babha ka jing kemen bakrau. Kabalong haki beriu paro. Lawat lam yaki ta ka kubur ka babha. The good news. Haki beriu ki bakum kita. Ki para bangai ki bi ha bangi don ha pedeng jong ka ni ka perthai ka bangi kendu ikan ki jing ka jing tenju ki bakrau. Bat ka bangim tip ru sakai ka bangi kendu nang ni syakmat. Lang ye kendu ye ki long kimi ki long kapa ki ya ud ki khuslai lain kendu ki kena school nak ka bantaka studies ka jong ki ka karya ka jong ki du jingkerman langi pai ka jing im ka jongi ka bamala ka singi du jingkerman ki nong trei ki nong kata ki don na pedeng jong ka jing khuslai ki don na pedeng jong ka jing ka bakrau andengi ai ngu yo blai baka Christmas ka don ka kubur ka babha jong ka jingkerman ha pedeng jong ka jing du jingkerman kubur babha jong ka jingkerman long ba kapor ka ba lakha yo jisuru ka don ka jing yam briu ka bakrau ki wei pat ki kin hun ba kita ki long ki riu start na rimik ni ka gospel Matthias ka nong ka baar ngin syam ya kata nadu ka khot ka baningkong kini kiri ustad na rimingi ki laingut kiri ustad na rimingi kini kinong pet klur haba kila pet yo klur akas het bening kila yo iba don u klur uba kampla naka ka maki ki ju pet ki ju i bat uta u klur ula ai haki ya ka sign ni ka dak ba kata kalong ba an kha ya u kun sim di kini kiri ustad kila ya haka jia lenti ka jongki kila but ya u klur bat kila lej banwat yo kila kuslai banwat hangnu lakha yo nusim kila wat ka jinga lenti ka jongki balaong ka tien ka jong bele kila poi ha ka yin sim ka jong herot ulaong yaki kila banwat yo habaki riu start kila ong hatu lakha sim lakha kun sim ha ka ni ka yin herot ong em ane tu kila banwat yo anda pila syam sawan biang ban yathu ya bangaru ngan lej ban mani ban syakriyo ane ga jing tmu ga jong herot kalong ya ka ban penyap no ya ukhlung jisu ya balakha ti ki para banget ke bai ngi kumta na du ka por ka jong jisu ka don kata ka perthei ka ba na du kata ka por ka don ha pedeng jong ka jingele kedan ha pedeng jong ka jing ki babun kedan ha pedeng jong ka jing khuslai ke babun ka jing syap tieng ke babun ko mangi em ha pedeng jong ka ni sngi ke por menta hande ka khubor ka ba ai ka jingkermen ka khubor ka ba ai ya ka jingkermen wat syap tieng na ba khmi ngawalam ha phi ya ka khubor ba ba ka jingkermen bakrau ka ban long haki priu baro u Henry Simon ubala tho ika kot ka chu ka bola ai kerteng the birth of Christ bau Jisu ulawan balong ka jingkermen sing ne perthei na bala khot ika kerteng ka chu u Emmanuel gospel haka kitab ka jong Isaiah kanong ka bahinyo khot ka bakhat saw ke thu kumta on khot ika kerteng ka chu u Emmanuel ka balawan na ka tien Hebrew ka jingmut ka chung ka kalong u belai lembar ngi ka basau tanat ka bau tho hak ta ka kot kalong u Jisu lawan ya ka ban long briu
ban im kum ubriu kum balong mangabat mangi udan nya gajing snau udan nya gajing tan utip i gajing utip i gajing kuslai i gajing snau si i gajing pang jang kibriu lawan kum ubriu kabasau tana kalong bola tho ya gani gajing tho ba mau jisu lawan sing di kapertai ki bas snau si ki ba kuslai aba ki lechu ki mat i gajing sting ki ba pang ki ba shitam ki ba dan kam i gajing penkhia ki lechu ki mat i gajing penkhia Ong susu jus ngobha ya ka ban yo I yanu bagi dan ha pedeng jong ka jing ki dan ha pedeng jing ngosi ha pedeng jong ka jing khuslai uta ude u Emmanuel u balawan long brio syakan ka pertai ki pala banget ki ba ha bangi dem ha bangi im ha pedeng jong ki sngi ki ba i khuslai kum no ngen yat ne syakman para bangin sayat ru sya setang katu kan sngi bangin khliap no ila snem araja arpau ngi sayat shu snem ubat mai snem arhajar arpawai ubang yem tip kai ka bangin kendu andre ngi aingu ba uni u blai lembat ngi u Emmanuel ulong ka jingkermen na ka benta jong ajong pi uban kershan ha pedeng jong ka jing klot ka jongi uban yarap ha pedeng ka jinyat lenti ka jong abat ka jongi kabenta ka baar ka khubor Christmas ka khubor ka babha jong ka jingsuk ka khubor babha jong ka jingsuk kumala ong ke para bangai ke bi na do ka pol jong jisu ka perthai kam dan ye ka jingsuk dan ka jing yam ka jing susi ka jing pat donut ka jing le bar ka mangi em ha ka ni ke sngiru ni ka jingsuk ha ka perthai kam dan Jisu uladap ya kaban keren lepa. Haga gospel kejong uyo anis nang bakat sau dekat ke baar pinyo. Wang ya kejing suk kejong anga ai happy. Ya kejing suk kejong anga I no happy. Om kumbakan ka perthai ka ai. Nga ai manga happy. Wan ban wan ra ya kejing suk sya ka perthai. Wan ban ai ban I no na ka banta jong abat jong pi. Ya kan ka jing suk kejong ki pra banget ki bai ki ni ki no aplang bron haba kila yo ini ka khubor ka babah kila ong itu ki kintian yang in yalek shadu Bethlehem yang in yalek menta ka dekat ka bakat san ngin syam ya kata hakan ka ju hi ka gospel ka jong Lukas kana ka baar yang in yalek hadu Bethlehem ka jing krang ka jong ki ka jong ki ka long ban ya syam yo Jisu hakata ka shingod hasem kulai bar kila let kum bakilong kina ap lang berat mudur ke pra banget ke bait na lum bar ki jingri laban ong ha pedeng jong ka jing tingit ka jong ki ka jing pum ka jong ki bar kum tar hendi kila let kum bakilong ni bakila let de ka do nut baro ban wat yo khulung Jisu namar kat kata ka khubor babha lapan kemen ki namar ka ktien ka jong belai ka ong lakha ya pi ya unong pen im ubalong uji ukris uba utrai ban yo ka bakat kan ni ka khubor unong penim kamun unong yada unong pelat unong yarap lakhana ka benta jongki yang yangin yalet shadu Bethlehem bala bakila let hangta kila yasham yo khulung Jisu hangta kila dembat kila mani yo ka mamot kila ai la ka jong ka do nut ka jongki wala kim dan ban ayu Jisu kim dan gift ban ai ni kila ai kata ka babhatam ka beli ukwa nangabat nangi kila ai ka do nun ban syakri ban mani ban yaro naka banta uni usim kisim ubalwan long brio nangta ki para bangai ki baiet kumang laong sa kawai pat katu ka kenhun ka jong ki riustat na rimingi kila buat bat ya uklur ha ka jiat lenti ka jong ki Kiong ide bana syam yau ni khun sim ubalakha bat haba kila but yau ta uklur kila poi hadu Bethlehem Judea hangta kila manidem yau khulung Jisu bat kila don ban ai ta ka jing ai ka bakordor ka jongki ka jing ai ka bakordor ka jongki ya ka siar ya ka jing ubi bat ka mirdi kimla klem da ai haba kila syam yau ta khun sim ubabhabri ta kapor kila ai ka babhatam ka bakikidon kila ai ka siar ya ka jing ubi bat ya ka mirdi ki pra banget ki bi ka jing keli kalong ayu ngin ayu Jisu hakan ni ka Christmas ka pamenta
Kabau belai ukwa nangabat nangi kalong. Ulaong haga kitab proverb kanong gabaar pulai. Wang kukhun tu ayanga. Ia ka dot not jampi. Kaktiang ke jong boleh kia tu bakini kino ap lang brot. Haba kila mi no nang taha bakila yeshem yau jisu. Kila ruang kila yero. Bat kila lej ya ka ban ya tu lam. Nika kubor babah. Jong ke jing kermen. Jong ke jing suk. Syaki waipat. Kini ki waipat ki kenhun. Ka kenhun jong ki riustat na rimingi. Haba kila yeshem yau jisu. Hakan nika first Christmas. Kila yeshem yau jisu. Lapan dap kita ke jing suk pada ke jing kemen. Baga ketien ke jong belai. Laong ba. Kini ke riustat na rimingi. Kim syem na letsyuk na ketuka juk walenti. Kabau herat ulaong ya ki sawan biang banyak tu inga. Henry ingat skam baga ke jing peniat ke jong belai. Apa kila syem yu kelung jisu. Ingat skam kila mat ya ke bor ke jing pentemai. Nadu ke jing mut jing perkat ke jongki. Haka jing im ke jongki. Haka jing yak lenti ke jongki. Ketien jong belai ke ong. Di kila yat no. Naka weipat ke lenti. Kaya ka bangadon ban ong ki para bangat ki ba iet. Apa deng ini ipor ia bakendian. Ai bagan ika Christmas ka mentah ngenda ya syam yau Jisu. Ka mangirwang ong ko try Jisu wan haka dok nut jonga. Don jaka haka dok nut jonga. Ngin syam yau Jisu ba on ka haka dok nut ke jonga jongpi. Bangin mat shisai ka jingsuk ya ka jingkeman ba ka jingkerman ka ba im. Ka jong Jisu. Haka nika Christmas ka mentah. Balabangin mi nang ni naka yeng ga bakentang ka jong belai. Ngin mi om shu ki ju ki briu. Ngin yat no da ka weipat kelenti. Ko makin ni ki riu start ka yat pat na ka weipat kelenti. Ngin yat no da ka lenti ka batamai. Haka jing im ka jongi. Ki para banget ki bi ngikit ma bau Jisu. Ulaong itu ki kentien a gospel yo anis kana ga bakhat sao. Ka da khat ka ban riu ong. Ngalong manga kata ka lenti. Ka jing shisha. Ba ka jing im de. Para bangit jabe kum nungen ya hakap dengan ciat lenti ka jongi. U Jisu long ka lenti. Ngin pai show Jisu. Kum bau pola ka sici segi Hebrew ong. Da ka ba pai show Jisu unong pelong ba unong penjanai ka jingai ka jongi. U leu takan. U bangin pai show minu pan ka bor ka jing ka jing im jongi. Ngin am la da ka bor ka jongi. Ngin ya ka ciat lenti ka jongi. Da ka ba pai show Jisu. U bolong ka lenti. Ulong ru ka jing shisha. Apa dengan perthai kabangi i baka bashisha i kumba kam don shu ka jing shisha ngi ba us ubamman do pen thamino daki ai ki bam shisha ki ba i kum ki ba shisha kum ngalaong yapi shakmat teng habangi rakhi ka Christmas ki ai jong ka perthai ki jing snop ha jong ka perthai ki bor ki but hap ki jong bamman upar sang ban ka no ya ka jingmut ka bashisha. Ikan mau you Santa Claus, ikan mau ningkong Christmas tree, agak sengi Christmas. Ni tunggunem klet ya ka jingmut ka bashisha. Ba Jisu tang ma uhi ulong ka jing shisha. Bat klem Jisu anam dan Christmas. Namar ma ulong ka Santa jong ka Christmas. Ulong ma ka jing shisha. Udan ban ai ka ktien ka ba im ka jong ka balong ka ktien ka jing shisha. Ka balong ka kular ka ba im na ka banta jong ha jong pi. Ilong ki ju ki kular. Mau ang hakmi ngalong ring kat pat piala kasni ketika juti ka kular wangan pun khia api to wan hang aki bathat ki bakhia ga jingket ulong ka jing shisha kata ketika kular ka jong ngin yat nang ni syakman nginam syapting ka ai ga banja ngin pendap la ka jong ka benta hakikam hakajing puli hakajing trai ka jing kata ka jing hakajing syakri khamtam yo bele ngin yat syakman da ka ba phai shu Jisu u balong ka jing shisha bat khadu ulong ka jing imde ulawan syakal ka perthai ka manglaong syakmat the greatest gift ever ka bau blai udan pan ai kata ka babhatam udan tangwe khun ula ai no syakal ka perthai baga jing thimu ka long bo un ki halor jong ka ding phna ban sha ya ka jing yap halor ulum kalbari balong ka jing siu spa na ka banta ki nong pop ki bajot bat ki barem nang hakini ki khinjat singi nglawan ban le kemen Christmas bat ki brio ki beladu jingkerman ha jing im ka jongki bakata kalong ngalau yo ban don ringkan bat ki inmates jong ka New Hope Center ki brio ki belangop ha jing di ka jing di pen buat ki belangop ha jing sngop ha jing thala ki babun
ki bam don shu ga jingkermen ka yeng ka sem dan na pring jongki ki ong pastor dan shu ba pryang yang hayeng ngin le kom no ngin le phai nang ni nang ni na ka ni ka jaka haba ka por ka lakut ngi de ban mi no na ka ni ka jaka na ka ni ka senta ngong Ubelai lapan poin ya pi hakan ni ka jaka da ka jingalam ka jung onam eno ya pi kemakalong ka ni ka kerteng jo ka ni ka senta new hope ai ba ka ta ka ni ka new hope ka jingkermen ka ba im ka ba thamai na ka banta jong pi kan de ka big new beginning pin stang thamai ka jim jong pi ya ba u jisu udan ban yalam na ka banta jong pi ngai ngo yo belai ban penkut iko khubor uwei na ki in meets jong ka new hope center uang pastor ngan de kam no ngan let chanu hayeng kim pediang shoot yang lalong ujing thau ba thamai lalong ujing thau ba thamai ai ngo yo belai la pha ki shakri ka jong u la yo e ka kam ban tre bat mentau la tre ta ka kam man la kasni la la ban keshan la di ula i ya ka ban shakri yo belai unis nei ka ban kurhu lingba kan ka jing slok ka ba khindian ubelai na ka ban ta ka buram ka jong amen. Sibon pastor begitu ki kintin pengkenmau yang ni sipang ka Christmas sipang ka jingwan ka jong Jisu tu boleh nuker hu ya pi haka pastorit fitrei dan bagi yang kesem ka jong pi ni ka por ka biang yang penwai no ikan ni jong syakri ka jongi saya sir ngai khu boleh ya pi baro ki parabangai ki bai dan haka ni ka jing ba kutur ki bayo i nambaki kor ki bor ai bo boleh ka jing sok Dorangkat bapi dan ngilang baro. Nginya perwai no ikan ni syakri jongi ikan janmit dan ngirwai lang jerwai kabar lai pusau. Pada hadir ikan jerwai kerpat di pastor ba jingkren dan penlat yang ida kejing kerhu penwai. Sngau bha perthei utrai lawan ka perthei kan yang u kidok not baro kinya khre ban borom si miu kejerwai kabar lai pusau. Ubelai bar khpau jingi bab nengi aingu yame ya ka bamla kur khui ngi lamagal ka jing shakri ka bangela yo bat kham tam ken go trai ka bangya shashkor ka khtin ka ba em ka jame ai ken go trai bagan ka khtin ka jong mi ken ablai ka ka bor ka ban krishan ai ka jing lenti ka jongi ka bamla ka sngi bat kham tam ken go kan ran ya ka bangen mat i ka jing suk i ka jing kemen
jong ka Christmas kum ki briu ki khun ki blasius pa ka jong ki bale syam ya mekin ko trai Jesu hala ka jong ki do not ka jong pelat kan ko trai ngi ka jing kerhu ka jong da ka ba ai ba ka jing ai ka jong Jesu Kristus trai ka jing e ba ka jong blai u bau pa lam ba ka jing slok ka jong blai men sim ba khoi do ni lai ka jing kerhu na we blai ki long kat lem ba ka balang ka jong mi hang ni ki rem pe yeng ka stan baro ki ba hapo jong ka ba ki riu ngai ru ka ni kari ba ka leng sat lak ka ni ka perthei men ta bat shadu ki bom jukut ru amen